Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Hakajingay beteng ka Voice of the People Party VPP ban hier sa Manlaki District ban penlong ka jingay lang pensay patba halor shipotli ki mat jingdawa ka bakila bu hakmat ka sarkar jala kani ka party haka khatwai tre ujamang arja arpun rio kala penlong kani ka jingay lang hayo mahati Riboy District. Hakani ka jingay lang laydon lang daw ba Arden Miller Basayo mo President ka party bot MLA nanong krem ringkat u Dr. Kara Chan u Vice President u ba Bright Star Walmar banyang MLA ka maulay nalor ki arngot ki MDC ka tau ba Bandrikos nong stang MDC umsning berba kinjo lang rangtong MDC mahati. Haba ajing kran uba Arden ula pensay halor ka jingkan tat ka party banya simbenta haka all party meeting da ka baong bakan mentoy ayu ban leje simbenta haka jing lang ka baklam don ka jingpen kalaya ka reservation policy lani ka jingpen bha thamai ya ka tungkam tungjam henry lapen ne hi kumjo kumbakalong nadu menswa. Nalor kita ulaong bana kaliang ka Voice of the People Party kam sngoy hap ya kani but day nagani ka daw ka Voice of the People Party kam tre ban leje ka te ka jing lang. Hang ni ambil galia mentah kumbaga pau don tang uwe ubaju kamyo bha ye kita ki project ke bhe utau badri rai open trailut mau jam bro ki project ke bhe kumno ken ngin hon ban sulong tang kinong pekai ye kata ka spa klur ye ka hajar klur ka baga sarkar India ka ayangi dei namar kita daw ni kwa ken baga de ban penmento yangi dei mangi utrai mulu utrai jaga bani bani olat Menung try kita ki hotel ki bahe hasor sulong umdai umakdo umdai ushadap kimdai ki marbaniang kimdai ki khar kungor tenamar ta khumno ken ko ki pada ki nyen chuhon ban snap klem da yakon banyada ya kata ka jingwan jongi priu banabar ban knelot ya ka kamai ka kaji ka jongi o ki pada bi Kum ka party, ngenum song thak, ngen lek nagawai ka por, syagawai ka por, ban pensko thu, ya kipat ba. Hai budi begini ki jing persyang, ban pensko thu bakala. Pi kumno ki keren hakilat pathai kubor, habalet ban kli ki, daginong thok kubor. Ong i baga BPP, kalapan bana, ya ukerteng, kilapan bana, ya ka kerteng jo ukerteng. Nagam tagani ka election shindeng samay. Pipat ka party ka basensyar. Yano pinyakon. Yano pinsay. O ka party NPP ka kumno. Ngem patla pipan rai menta namar bala bon palat ki ba apply tiket. Let's go sure kay kita kinong apply tiket na ka NPP. Nagam taga kani ka by election. Jayu tang hadin sityo. Mi ka kubor bagita kinong yalam NPP kilik kro lekwat kertong kumno ken habalabun kata kataru dang hab lek kro lekwat kertong kajing lek kro ru imat kepada ibu dor bah syukan san ka sarkar MDA kapun bana bangin penlong no ya ka ketin khasi Baktin garu kum kata ka state official language lani ka official language hang ni apo ka jela ka jungi kendai snem artat kila sensyar kala kot kata kapor bagi sensyar ni ka jela jungi kendit bendriu kensan menta shwa ka by election MP ban pen bana o ngis ngau tenat uai ubam kwa ban itu no ya ka ketin khasi kum kata official language jongari India uai ubam kwa baga ketin khasi kandrung ka itchidul baro ngi kwa baro ngi thrang kajinge khi ke jong kita kalong ban pendrung ya ka ketin khasi haka itchidul penbana ka sarkar MDA tang ka official language jong ka jela ayungi ka sarkar kalik ban khot ya uni candidate ubakilayo menta but namar baga sarkar kalapan banaya kata official language hakne ke jela kital ki ong kalapyang ban pediang hatu pata kani kamdei tangga jingtmu banyo candidate nam takani ka by election tenamar kata raw ni hap ken ban pensay piki pajba kini ken kita ki jingpen thami kini ken kita ki jingpen bit
Ondang ila penbena yang ini kejehi ke sorkar ke khot ya kata ke all party meeting banyak keren ya kata ke reservation policy kira tip bangi nginum lek namar balai ngin lek ya kata ke all party meeting haba baro ki party lek na ke VPP ki pediang ya kata ke jing ai jimut jong ke expert committee ban pene bat pensa kumju ya kata ke bha thumkam ngi ting yong ngem pediang ngi community aga jing sha bade ban ai saupnyo yang ngi ki khasi jantia bat saupo e kanne ya kita ki para garo yo ki sngo bengitu no e ka hok ka jongki ngem pediang ba ong ba ban ong ba kanne kumju ngem pediang kum ka party kilak ki khot banyakan Arsnam ke Shimpor yang kata ke expert committee bagan ai jingot Rio benai tam ke Shimpor ke sarkar Banwan Ra yang kata ke report nanta Banwan Ra sepo ke ying dorbar thawan hapo ke ying dorbar thawan ngalar ra yang kani ke mat kum ke party bangim pediang yang kani ke report Yalak militi baga sarkar nomor bagi wai ki party kemtre okay kem persya lani kila pediang yang kata ke report bagi ni kenduk Kerpang yangi the voice of the people party andai kim tre ban ya kendo ya the voice of the people party kala khot pen ban da all party meeting kom ka party ngem don por ban chupulut kai ka por nawar ka nongrim jongi ka shai pen kala ya ta ka bha thum kam ayangi khasi jaintia saupunyo ndan por bangine kran jrong ya ta ka benta Dain mar kata kadau ko kipat balai gile khnang gumta khnang bakin ai ken ka khubor so pajba pet hana pet kini gi BPP kibaya khi ya kata ka reservation policy andala khot pat ka sarkar kimwan smoba ngilaya khi imat mentala sausnem ka sarkar kandang khot dala menta ngilada pen ko ngo ya ka sarkar bagan thau ya ka expert committee ka committee kala ai kata ka jimut ka jongka paro ki party ki pediang ngingem pediang dang don jingmot ban khot aga bakum gani kapor Nakaliang uba kenjok lang ulapan pau ya kijing duna ki babun bha hamma hati constituency khamtam ha kabaya dei bet kijing duna ha ki jaka sumar kabala bo jing e ya ki nong song snong nolor kata ulaong ban nakaliang jong u ula persang ban pen sngo pen sngap syaketanat badai pet ya ka kot ka khya ling ba ki jing tho bat kumjo ling ba da ka jing pet jurep hi dalade ya ki jaka ai jing sumar Nalalay talaga jong ka khamat ban litpet ya ka jinglong jingman jong ka PHC maulas nai. Nalalay talaga jong ka khamat ban litpet ya ka jinglong jingman jong ka maulas nai PHC. Nalaman ya kini ki subsenta ki badon hapok ka mau hati konsulsi ki jomi. Nalap shibon ki jingduna ki badon hapok kini ki PHC ki badon hapok ka konsulsi ki jomi. Ngira snow kumen ban yo snow baka sarkar dan hakini ki kindet penai ki kendet tayo kala penpena ba ngilayo sakawi ka PC hangte po morong ngila snow men sisha handai ngapa ban kedau hangne ya ka ai padek ke jinglong jingman jong gini ki PC ki badon hakini ki konsulsi ki jomi mathu ki pa ba e ki ba wan hangne ngati pa pitip shai ka ai ka condition jong ka te ki PC maulas nai ka badon hangte watang u doktor ru omdon haba ki ba ki kwa ban yok tangi ka birth certificate ru kim yok ya doktor ban sanya kata ka birth certificate ke joki hadin bang la job MDC ku mga ong nadu mena ngalayo iya kani ke jinduna bat ngalek support DMHO ban ay ke jingtho ya ke DMHO ban kedawi kini ki jing ki bagi ba ki don ban kedawi kini ki jinduna ki bagi PC ki don ha ka konsensi ki jomi pai ba masuk men ba kini ki officer ki badan hak office kila persang ban respon ka bala Henry kalong ke bang sosi ro ban ya tho e kini ya pi pai ba bakidon ki ki bom biang na kaliang jong sarkar idon ni way staff nurse hangte po PC maulas nai ibade staff in charge ibade ibahe do kum ka staff nurse ka bahe hangte po maulas nai ilay tho yang ai ki jinduna jong ka PC maulas nai hakaba doktor umdon MBBS doktor umdon nanta ka ambulans umdon ka umdon kini kijing ngalap pensngulut sa di MHO ngala ai da kijing tho dan mereka ga masusi ngani tho ipiki pai ba ba
sengi ba mangangal yuk kejat ya ketega PhD. Kila transfer no what ye ini nurse in charge iba la yo ya kajing jong ki pai ba kajing shania jong pai ba ila tre yang te po malos nai PhD la kumba shi post na mai. But wala ada don doktor ru ki pai ba ki lecture te je PhD na mar belai ba ai kajing shakri na mar ila dei nurse iba long experience ba ka kam ko itre. Tengam tip ka ai ka manu mas ngawrem ka ai ka jing perkhat ka jong ki u ai u ingkong shalang mat hang ne ngam kwa ban kren ne kata henry ngakwa ban ya tho ya phi pai ba ya kata ka jing shisha but what ya kedi image uro hanin ka to kan ne tayo la transfer no di parlo ba ye la da mikren ya ka kwat ka kya midon shibon ki jing na ki pai ba nong shong shong ba e jong ka mo hati constituency ki ba bon na ni ki dai ki nong rep ki ba bela man la kasngi ki ba lek shalom ban rep ni kunai ya ka pisa ka jong ni ban penlang ha ki bang account ki jong ni ban penlang ha ying jong ni kat bangila hanai la dangi perkat shanu kita ki pisa ki bangi penlang kata teligis nam shanu ki lek kita ki pisa ki jong ni baro ki pisa ki bangi penlang bon sen ki lut ha kapor ke bangi pang ha kapor ke bangi sitom temri la ka sarkar jin la ka sarkar ka don ya kita ki jaga sumar ki babiang jin la ki ka sarkar ka don ya ki tas ki badon kam nak betau pai ba balai upai ba un haban perlut yang bisa balai ni haban lek di private hospital hak ba ki pai ba tira do ya ke jing sharia ya kita ki civil hospital ya kita ki hospital sarkar ki badon hak jala ke sini hadu ba ki pai ba kim tre ban lek ni ki jaka sumar pai ba umar ba ka des ka wai rum don ke babiang pat hadu ki rukom sumar kim long ki babet ke babiang Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya